Hello bro, kiba jupet bhai ya ki video ki jonga hakani ka YouTube channel ka jonga. Te menta kamit nga kwa ban kren ya kane ka jing kren ya ka bang lambu ya kane ka title te lese ka thut ne ka long ne ka network menta kamit te kan balong menta nga kwa ban le da ka live video na mar bang abun kam ta ka daw nga klem yo ban edit bhai ka video te nga kwa ban le da ka live video kadang ba kan pensuk yang ha ba nga kren dan kamera ban edit kren direct back nre lese kala ban thut ka network te lele mo parlok ngan kren ngan ya thu shapi shapang kane ka jing akan ap jong ka India bat ka Pakistan halor kato ka jingja bas ngosi ha pahalgam te ngalabu ya kana ka title penkenit uputin ya ka Pakistan ka China bat ka Turki Christian ka Russia ya ka India halor ka jingja ha pahalgam te ka Russia kala Christian scam ya ka India hapdeng ka jingjia jong hapdeng ka jingya ka ja jong ka India bat ka Pakistan halor ka jing herthma jong ki leno na Pakistan hapahalgam ha ka jingya kran hapdeng u ambassador jong ka India u Vinay Kumar bat u Andriy Rudenko u bade u deputy foreign minister jong ka Russia ka Moscow kala penskam ya ka jingakut jong ka ban yali persya ya ki leno da ka jinga trailang bat ka India te ka jinga kren jong u ambassador jong ka India bat na u foreign minister jong ka Russia u deputy foreign minister te ka Russia kala penskam ke kala penskam ban trailang bat ka India ban rading khong yaki leno u presiden jong ka Russia u Vladimir Putin hakini kisni bala deo ula penrem jor ya ka jingya breu ya ka jing penya breu jong ki leno ha pahalgam da ka boong baka dei ka kamsneu ka baruna nakaliang jong u Putin u presiden jong ka Russia ula penrem jor ken ya ka to ka jingja bas ngusi ya ka ba ki leno kila wan thombor ha pahalgam ula ong baka to ka dei ka kamsneu ka baruna bat ka kam le riu kla namar baka Pakistan kala pan jingarap ya ka China bat ya ka Turki kumta ka Russia kala pan scam bahkan donkat bat ka India bat kala penrem ya ka Pakistan nakaliang jong ka Russia kala pan scam bahkan don rengkat bat ka India ladaki ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan namar ba ka Pakistan kala pan jingarap ya ka China bat ya ka Turki te dangmenin ngadang UI ya ka news ba nakaliang jong ka China bat ka Turki kila pha jingarap sa Pakistan daki lingsun daki missile te ka Russia ka kwa ban yang rengkat bat ka India te hakapuar baki ka thma jong ka India bat ka Pakistan hausnem khat khandai spa nyapuai hagani ka snem kadai ka snem ba ka India ka yale thma bat ka Pakistan ban palait lut ya ka ri Bangladesh ka India ka yarab ban palait lut ka Bangladesh ke namar ka Bangladesh menswa ka hablang bat ka Pakistan te ka Bangladesh hakata hakapur baka hab bat ka Pakistan ya ka Bangladesh ya latib da ka East Pakistan bat ya ka Pakistan bamta pat latib da ka West Pakistan
ningkong haswa ba ka Bangladesh ka India bat ka Pakistan kenya klat ningkong kia telilang kawe ke ka Bangladesh ka India bat ka Pakistan kidang telilang kawe hapor ba ka sorkar phareng ka sensya ya kari ke jungi te hadin hakapor ba ka sorkar phareng kala pelaj luj ya ka rindie te kala phie geng ya ka India bat ka Pakistan ha kajaka babun ki muslim ka sorkar phareng kala aino da ka Pakistan bat hajaka babun ki Hindu ka sorkar phareng kala aino da ka India te loong ba menswa ka Pakistan bat ka Bangladesh kidang ya long kawe kadang de ka jukari ye Nrei ha usnam khat khandai spa nyopue ka don ka thama ba hapdeng ka India bat ka Pakistan hakaba ka India ka pelaj luj ya ka ri Bangladesh na ka Pakistan te hakapor ba don ka thama hapdeng ka India bat ka Pakistan ha usnam khat khandai spa nyopue te ka US bat ka United Kingdom lane ka Britain ya ka bala tibru da ka England ka Amerika bat ka England ki Arab ya ka Pakistan ke dei tang ka Rusia ka bayang ban Arab ya ka India te hakane ka poru na ka liang jong ka Rusia kan yang bat ka India la ki ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan te watla ka ri Rusia ka don hap ka jingal thma bat ka ri Ukraine hadu mata Nrei na ka liang jong ka ri Rusia kan Arab ya ka ri India lada ja bakhi ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan na ka liang jong ka ri Rusia kala lebha ya ka ri India ke hausnam khat khnai span nyopue namar lada umdon ka ri Rusia te kiri ki ba khlan bor ki Arab ya ka Pakistan ka Amerika lane ka US bat ka United Kingdom ki Arab ya ka Pakistan te detang ka ri Rusia ka ba Arab ya ka India hausnam khat khandai spa nyopue hak por bakhi ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan ban pelaj luj ya ka ri Bangladesh te nakaliang jong u Prime Minister jungi u Narendra Modi u lalek ha usnam baladep ha usnam arhajar arpusau ha Moskow ha Rusia lalek ha Moskow banyak kedu banyak keren kambat u Putin badai u presiden jong kari Rusia te hakato ka por ngi yoi ba nakaliang jong karindi kaladon ka jinyakte ka baskem bat ka Rusia bat nakaliang jong ka Rusia kala baskem ka jinyakte lok bat karindi ka khlan pha ka jinyakte lok bat ki we kiri ki ba khlan jong ka perthai bat ka ri Amerika bat ka Rusia bat ka France te wat bat ka UK ru karindie ka long parlok Nrei lada ki ka thma hapdeng ka India bat ka Pakistan ngamtip nakaliang jong ka Amerika ka Arab shan em ya ka India namar hakine ki sngi baladep hakapur ba ja kato ka jingja sya siat yap jong ki arp rengut ki pajba hapahalgam
nakaliang jong ka ri Amerika kala kersan ya ka rindi kala penrem ya ka to ka jingle riu klau ka jing thombor jong kile no hapahalgam re ngim tip tikna hato ka ri Amerika ka yarap sisan em ya ka rindi la daki katma hapadeng ka India bat ka Pakistan namar hausnam khatnai spa nyopue ka ri Amerika ka yarap ka Pakistan hagini kisni baladep hapor baja kato ka jingja bas ngusi apa halkam te ki bun kiri jiba support ya ka rindie ka Amerika kumagal ong mentan te ka Rusia ka Germany ka France bun kiri jong ka perthei ki kersan ya ka rindie kia ro ya ka jingle jong ka rindie persya ya kitoki leno apa halkam ki perem jur na kaliang jong kini kiri ki bangala mention siaphang kato ka jing wan thombor jong ki leno na Pakistan te ladaja bakari Amerika kan don bat ka rindi kamut ka rindi ka klaim hala da kay kun ber ka Pakistan tangka China kari ka ba klaim geng ya ka ba ngadang ti pentah tangka China ka ba kersan ya ka ri Pakistan te na kaliang jong ka ri Israel na kaliang jong ka Israel ru ka kersan ya ka rindi ka Israel ka dai ka ri ka barit ndai ka long ka ri ka klaim ha ka Israel pekum ha Middle East hapadeng ka thma jong ka Israel bat ki Hamas na kaliang jong ki ri hapo Middle East ki target bet ka Israel mereka Israel kam kan randen ka Israel ka yengele bat ki Hamas bat ki ri Muslim ha Middle East te ka ri Israel ka yengele banekun hakaba khadu nakaliang jong ki Hamas ki hapendem hadu menta kadang don ka jinga kun ha Gaza Strip kadang don ka jinga kun bat ka Palestine re kala kham jai jai te ni ba ka ri Israel kalong ka ri ka baklan watla kalong ka baritru ka ri Israel ka desha ka ri bala kerku belai nadu mencua nadu kapor jong Moses hakapor ba ka ri Egypt ka ring merau ya kinong Israel ka penom merau kinong Israel ka leben kinong Israel nakaliang jong belai uladon kat bat ka Israel dakaba ka aibor yu Moses te ulay hakapuan manswa ula aibor yu Moses bun yalam ya kari Israel ban pelat lut naka jing pristom ben jong kari Egypt te nadu manswa ulay udon kat bat ka Israel bat hakapuar bayakun uto Goliat hakapuar baik kun Goliat bat Goliat ngamudang hapuar baik kun Goliat badu David te ka Israel kayo ya ka jingjob nomar David uday na ka Israel badu job ngadang le video tang ba dan ba pentut ta kadau flop no dan ba pun te nyakwa ban continue biang ya kana ka jingkran ka jonga ba ka ri Israel kalong ka ri ka baklai ka ri Israel kalong ka ri ka baklai but wala kalong ka ri ka baritu re kalong ka ri ka baklai namar ba ubulay udon ringkat bat ka ri Israel te hadu hakane ka por ka ri Israel kamlong batulot wala kalong ka ri ka bari bat kala banyak kun ya ki ri Muslim ki bat target ya ka Israel ha Middle East te gibun kiri ki ba persya ya ka Israel ha Middle East ken kum ka Syria
ka Syria ki Hudi na Yemen te bun ki ne ki ri Muslim ki persya ya ka ri Israel te hakapur badon kathma ha prengka Israel bat ki Hamas nakaliang jong ki leno Hamas ki adon bentalang bat ka Iran ki Hudi na Yemen te bat ki Hezbollah banakun ka Israel ndrai ka Israel kayeng marwai kayeng don kiri ke Arab ya ka Israel kum ka US kum ka UK ki Arab tiarthma hi ya ka Israel ndrai ki syara Arab tiarthma panong banakun de ki spa Israel ki akun bat kiri Muslim bat ki Muslim ha Middle East te kari Israel kalong kari ke baklan te menta hapreng kane ka jingbom song suk song sengan jong kari jongi khamtam hajamu bat Kashmir halor kato ka jingja Pahalgam te nakaliang jong kari Israel ka kersan ya kari India te lada jaba kari Israel kan thobru ya ka US ka Russia ka UK ka Germany bat ka France ki kersan ya ka India kamut ka India kalong ka baklan lada jaba ka India ka ele thma bat ka Pakistan namar kari kabadon ringkat bat ka Pakistan kari ka baklan ken haga jingtip jonga hadu menta ka dai tangka China te ka China dang menin ngayu iya ka news ba ka China kala supply tiar thma sya Pakistan kumjuru ka Turki kala yarap tiar thma sya Pakistan te ya ka bamta ka ba strong stance with India kadai kari Russia ka yang scam bat kari India te toh tonbok ba nginlait na kathma tongina dwai ublei ba un pelat yang ina kitma te laraja ba ki kathma kalong ka jingjar ke nyangi namar mangi ki bruk ba syong hapok Meghalaya lai bun ba ngi shani ya ki jingbam jingdi nakiwe ki jela te lada jaba ki kathma ki ba yap tangan nengkong ki dei ki bru na kare ka jela ka jungi te namar balai nga ongta namar ba ka Meghalaya ka shani ya ki jinot kam na kiwe ki jela te lada ki kathma re kiwe ki jela kin penbiang chua jela lade bat kan sadon gen keting thut habaki one supply sini namar ladon kathma to ngina dwai juri ublei ba un pelajani na kathma to dan bok ba kanum ki kathma hapdengka India ber ka Pakistan namar lada ki kathma te kalong ka basong sir gen nyangi to ngina dwai ublei un pelaj yangi na kathma to ai ba kini ki jingsnu ki jingakan at jong ka parthei kin jano bat kin long jai na kaliang gajonga ngam sutanat bandon kathma lane bandon kino ki jinga shirut hangne hapu jala jongi ru ngam kwa bandon kano ka jinga shirut ka jinga khi ngam kwa bandon be ka jing syong suk sang sangai namar ka jing syong suk sang sangai kapan hun ya kaman sem kapan sutanat kapan suk ya kaman sem ladon ka jinga kan ate kaman sem ka khi kadon ka jing kuslai ka depression ka jing pisa mensem te takadau nakaling ka junga kentu ya phi ki parlo ki bape kan ka video tongin ya twajur ba bulai un pelat ya kathma namar mata kadon ka jinga perngam hapdeng ka India ber ka Pakistan
te to don bok ba kanong ki katma te lada ki katma ro to in dwai boleh bu un pelat imengi bat pa un nom pendu ya ki jindon kam kijungi namar kumbang ong mentan ba ka jelame kaya ka shani ya ki babun ki jindon kam na ki we bat ki jela te lada ki katma te ka jenjar ke te tongin long ki bro ki ba smart basting ban ya trei ya ta khamtam ka bede bat ka rep karya namar lada ni jaitu lada ngim ya rebhan lade te lada jaba ki katma te kalong ka jingin ja wat ka pur lockdown ru kato ka jingin ja bun ki ba im haki jaga suar le ki siam jenjar tang man yo ya ka bam ka diru mangi ki ba im hanong kendong te hoi walangim yo pahuru ngi yo hi namar ba ngi ya thung ki jing thung jing tep ndrei ka ba kham so sat bat ka ba kham ma kalong kito ki ba im haki jaga suar ke namar ki ba im haki jaga suar ba pli kim don de tang ka jakarya pro te bun ba ki shuya shani be nakimar ba di hadukan te lada kim biang su ki jing supply hadukan lada ki duna mar hadukan de jenjar de bat kan salong ka jing korde tongin long ki bro ki ba smart basting nya rap nya trace tom mentak lade ka puar bangin yang halaki jung kija ngimde than ban chani hak ki we bat ki jela ngilade ban yang halaki jung kija ken ban penmi ya kino kima lakalong kimar di lane laki lakalong kimar penon kam yalade simeru to ngina long ki bro ban yang halaki jung kija lakalong ki marep mariang tane lakalong kino ki mar ngenya penmelin ban yang halaki jung hijat ngimdai than ban susani tang ya kimar baladi haput dukan namar raja bawan ka jingenja raja bawan kathma lane kanu kan lockdown te kalong ka jingenjar ke kalong ka jingenjar ka jingkordet tong na yang halaki jung kijat larang yang halaki jung kijat larang penmi taki mar lade te ngiyo ken ban penon kam bat ngaken tu yakin nongrep bat kumjuru ya baru kiba penmi ya kimar kimata la kalong kimar ba mardi lane la kalong kino ki jinon kam sebhaban ya penmi sibun supply kiyo ki hat khnang ba mangi nginyo ban thit bek daki mar lajong daki mar kiba mi bek napo mekhlaya te kane ka jingkren jonga hoit kala don ka jingthut namar ba don ba phun tak daw kala thut kane ka live video te parlo konam sno e namar kane ka de ka live video hagani sha ngakwa ban sina khubor harlor kane ka jingkren ka jonga kan re de bang abun kam tak daw ngam yolat te mentapat nga la sule no da ka live video kumne te parlo ngam kwa ban keren jrong namar ba kala mitru te saya tiesuk kublai sibun kublai siajarngu bapil pe jakan ka video tongina saya siam biang